Shongdor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jingkhynra ka bajur Ïaki Jingkhynra drok bian. Ki officer jong ka custom preventive NER kilala ban khanglat ya ki Tylli ki jing persang ban khayi to da ka bayo Kurup shibun ki Dawai methamphetamine bat heroin hakador ka bala antat balalong lipo point iwe hinyo Klur tingka. Kini ki Jingkhynra ki pen I ya ka Jingkhynra jong ka tanat customs banyele persha ya ka jingma jong ka jingshalan to ya udrak bat banyada ya ka ri na ka jingdi pen buat babian. Ki officer jong ka CPF Silchar ha ka Jingkhynra lang bat ki sipai BSF kilabat ya ka way kakali Mahindra Bolero kabala no hapani bhora ha ka surak kaba Mizoram-Silchar min ha ka khatpratrik ujileu araja apusan na katega kali layo Kurup nyo pukhandai Tylli ki senduk sabon ki badan praspa prapusan point 100 gram u heroin bat khatsan Tylli ki senduk ki badan khatsan kg ki Dawai na kathlio balashna hapo ka jakashong jong katega kali kajing yo Kurup baro kalong arpuar point iway san Klur tingka kajing toket ka bakham banya kadang ya chakmat